Kinyo ikhuat paman kasngi ng baju channel kasinyo subscribe iyo channel. Kikuwar ke paman tak tayo. Kajing rengat jong kajing terkong jong hakawa yam kala pendu mensim ki babon ki pai ba jong jalan khalia namar kene kawa kedatangan ne kawa kabala ban ai electric boarding sha baro kinong sung jong jalan khalia kinong tray jong ka MECL ne kinong tray jong ka boarding electric cilaong ba lada ka kan hiar siput kamut ke jalan khali barak wai kan songdum hitleo klem ka boarding electric ka jingkermen bat ke jingduai ju pai ba babon ba ha khandai terik lawan uslaba hasor silong bat ke jingdap jong ka kelapen yo mensim ya ki babon jong jalan khalia ba ka kelaki du ar point hendripsan put bat ka jingdon jong ka hagane kawa bat ngikermen banang ni smart hagane kitayo ke banwan ba unang jur uslap ha kane ka jaka kenang ba ka jingkermen yo paro kanlong biang ka ba songshit songskan kum ha sinem kibaladep ngelamat hagane kitayo kibaladep ba ka jingduna jong ka light ni ka boarding electric namar ka jingduna jong ka ha ka dam yam bat kelap penduk mensim ya ki babon hendring kermen ba ha kane katayo ka banwan ba uslap unang jur ha kane ka jaka kenang ba kawa yam kandap hismam kum haus nem baladep te kublai sibon tangani khobor kublai shajarngo